Ka mariang ba dap da ka jingitynnad. Ka mariang ba dap da ka jingitynnad. The nature is full of beauty. The nature is full of beauty. The green trees, colorful flowers. The green trees, colorful flowers. Ki dieng ba jyrngam, ki syntiew bun rong. Ki dieng ba jyrngam, ki syntiew bun rong. And blue skies make the world look beautiful. And blue skies make the world look peaceful. Bad ka rong bneng ka pynlong ïa ka pyrthei ba i jai jai. Bad ka rong bneng ka pynlong ïa ka pyrthei ba i jai jai. Ki lum bad ki duriaw ki long kiba heh bad ba phylla. Ki lum bad ki duriaw ki long kiba heh bad ba phylla. Mountains and oceans are big and amazing. Mountains and oceans are big and amazing. The nature gives us happiness and, the nature gives us happiness and. Ka mariang ka ai ïa ngi ka jingkmen bad. Ka mariang ka ai ïa ngi ïa ka jingkmen bad. It helps us feel calm and relax. It helps us feel calm and relax. Ka ïarap ïa ngi ba ngin sngew jai jai bad sngew suk. Ka ïarap ïa ngi ba ngin sngew jai jai bad sngew suk.